To sa shisien pat ha kane ka por nga ainguh ïa U Blei ba nga don ka jingsngewthuh ïa ka, ngan ong kumne, ïa kata ka jingpynkhih kaba na U Blei ban hikai biang ïa phi ïa kane ka jinghikai. Namar nga ïoh shibun ki phone call, ki message halor jong kane ka jinghikai, kiba ki briew kiba bun ki ïa kren ïa nga lyngba ka phone, lyngba ki message, ba ki ïoh jingkyrkhu shibun, ba ki ïoh ïa ka jingtngen, ki ïoh ïa ka jingpyllait. Bad kata ka pynlong ïa nga ban pynkhih biang ba ngan bteng ban hikai ïa kane ka jinghikai. Balei ba phi ïakynduh jingeh haba phi la shakri ïa U Trai? Ngan pyni phi na ka Baibl. Ki don kiei kiei kiba khraw palat na ka ktien ka jong U Blei, kiba nga ngeit ba kane ka jinghikai kaba nga kren shaphang ka jingïakynduh jingeh kan pynlong ïa phi ba phin sngewthuh ïa ki katto katne tylli ki lynti kiba ki jong Soitan, ki lynti ki jong ngi, ki lynti ki jong U Blei. Namar haba ngi ïakynduh jingeh, nga shait ong ïa kane ka ktien barabor, kham bun na ngi ki briew ngi sngewtynnat beit ban kynnoh ïa u Soitan, kham bun ruh ngi kynnoh bad ïa U Blei ruh. Lane ngi kynnoh ïa kiwei ki briew na ngi ïakynduh jingeh. Ngim ju kham ïit pat ïa lade ruh, kaei kaba ngi long, kumno ngi long. Bad dei kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin poi ka jaka kaba kulmar. Te lyngba kane ka jinghikai kaba nga kren hangne, ha ka jingïadei bad ka jingïakynduh jingeh jong ki bangeit, nga ngeit ba ka la ïarap ïa phi shibun bha naduh ba sdang ba nga kren ïa kane ka subject. Bad mynta ka sngi ruh nga kwah ba ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai ha kane ka taïew, lehse tang ar tylli mynta bad ha kane kawei. Te ngin sa peit pat kumno U Blei u ïalam ha kiba peit ki taïew kiban wan. Te mynta ka sngi ngan pyni biang balei ngi ïakynduh jingeh haba ngi shakri ïa U Blei. Lehse ngan pyni phi na ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi kawei ka point kaba nga mynshuwa ngam da pdiang. Namar mynshuwa nga dang sdang kylla kaba mut, nga ïoh jinghikai beit ba ki briew ki hikai ba ngi dei ban im beit da ka jingngeit, bad haba ngi im da ka jingngeit ngi dei ban jop beit, ngi dei ban koit ban khiah beit, ngi dei ban ïaid beit ha ka jaka jong ka jingsuk bad ha ka jingroi, ha kata ka jing, mo, kata ka jingïoh spah ïoh phew. Bad nangta de ba ngi dei ban shu ïohi beit ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka canon jong ka jingkyrkhu. Hynrei hadien ba nga la shakri ïa U Blei da ki phew snem, wat la nga ngeit ïa kata, hynrei nga poi ïa lade ha ka jaka kaba eh, kaba teng teng nga sngew kumba nga dei ban phai dien bad nga sngew kumba ngan shong. Ynda haba nga shakri ïa U Blei nga ïakynduh shibun ki jingeh. Bad ka pynlong ïa nga ba ngan pyrshang ban wad hi da lade ïa ka Baibl, bad ban peit sha ki briew kiba shakri lang, bad ban peit sha kiwei ruh ki briew jong U Blei. Nga sa sngewthuh ba pleng, wat haba U Blei u khot ïa ki khun Israel na ka ri Egypt, u ong, ngan ïalam ïa phi sha ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Pynban da ba u ïalam ïa ki, ki ïakynduh duriaw basaw, ki ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun. Bad ym dei tang kata ruh, ynda ki leit pat sha ri Kanaan, ynda ki leit phah syntiat ïa ki ruh, ki ïohi hapoh Kanaan dang don ïa ki giant, dang don tu ki khun u Anak kiba ki hap ban ïaleh pyrshah ïa ki. Hangta ka pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong nga ba ngan pyrkhat ban ong, o pleng, wat haba me sei na Egypt ruh me dang pynïaid duriaw basaw, me dang pynïakynduh ïa ki ïa kata ka jing, mo, ïa kata ka jingthngan, ïa kata ka jingsliang um, ïa kata ka jing, mo, ïa kata ka jingsheptieng kaba ki ïakynduh ïa kitu ki ri kiba marjan. Bad ym dei tang kata ruh, pleng, wat ha Kanaan ruh dang don ki Amalek, dang don kitu ki khun u Anak, dang don kitu ki, mo, kitu ki giant kiba khraw. Te dei hangta ka pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong nga, bad ynda nga pule ïa ka Baibl ba U Jisu u ong, ha ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Hynrei long shlur nga, nga la dep jop ïa ka pyrthei. Nga pule na ka Baibl nga ïohi ba u Petros thoh shibun, u Paul u ïakynduh jingeh shibun, u Petros u ïakynduh jingeh shibun, ki apostol baroh ïakynduh jingeh, kiba ngi mynta ngim ïakynduh, ma ki lei ki ïakynduh jingeh, katta lei lei ma ki ki ïoh pdiang ïa ka, mo, kaba dang long fresh bha kata ka bor jong U Blei ruh, ki dang ïoh ïa kata ka jingpynsleh kaba thymmai na ka sngi Pentekost. Hynrei ki jingeh pat kiba i tieng kiba i ma. Te dei hangta ka pynpyrkhat ïa nga hadien katto katne snem ba nga sa sngewthuh pleng wat naduh ka Testament Barim, baroh ki briew ki ïakynduh la ka jong ka jong ka jingeh ka jingim. Ha ka Testament kaba thymmai baroh ki ïakynduh jingeh bad baroh ngi ïaid lyngba ka lawar ding jong ka jingshakri Blei. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi hangne ba hooid, ngim dei ban ing ha ki lawar ding, ngim dei ban ïap ha ki duriaw, ngim dei ban shah jop ha kita ki giant. Tang ba phi dei phin tip ba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi ïakynduh jingeh hi, phi dei phin tip ka jingeh ka long ka jingkyrkhu kaba na lyndet ïa ngi. Ngan pule ïa phi ka dkhot Baibl ha kane ka por. Ïa une u briew, te ngin ïa peit ïa une u briew. Peit ïa une u briew dei uba la ïeit eh ha ka Baibl, uta u dei u Syiem David. Nga sngewtynnat ïa une u briew. U long practical la ban ong jingim. U don ka jinglong kaba kham pher. Mar u thoh ha kane ka, nga ngeit ba kane ka Salm kaba 119, wat la ngam da tip ha la ka dei ka jong David ne kam dei. Te nga shisha ba kane ka Salm ka dei ba don jingïadei bad u David. Ba u ong ïa kane ka ktien. Pule na ka Salm kaba 119, na ka dkhot kaba 67. U ong kumne: Mynba ym pat pynshitom ïa nga, nga la ju sakma. Hynrei mynta nga sumar ïa ka ktien jong me. Nga sngewtynnat bha ïa kane ka ktien. Mynba ym pat pynshitom ïa nga, nga la ju sakma. Hynrei mynta nga sumar ïa ka ktien jong me. Ka dei ka jinglong tynrai jong ki briew baroh, jong nga jong phi. Ba wat lada ngi la shakri ïa U Blei, ynda haba ngi la shakri ïa U Blei ngi don beit tang ka jingsuk. Ka jinglong mynsiem jong ngi ka sdang ïap. Ngi sdang ban sakma na U Trai. Dei ynda haba ka jingeh ka wan tur, ynda haba ki jingpynshitom ki wan ïaleh ïa ka jingim jong ngi, dei hangta ngi kyndit bynriew bad ngi sdang ïa ka ban wad pat ïa U Blei. Hangta nga ïohi ba ki briew kiba bun ruh nga shah ïohi, kiba ngi kyntu ïa ki ngi ong duwai. Nga shah ïohi ïa kane wat ha ïing la jong ruh nga kren ïa kane. Nga ïohi ngi ïa rwai man la ka sngi, ngi duwai man la ka sngi, man la ka sngi, ym ju pep kawei ruh ka sngi. Tang ba kata ka jingrwai jong ngi, kata ka jingduwai jong ngi ka long rukom. Wat ma ngi ha ïing. Hynrei ha kawei ka sngi ka shu wan kaei re kaei kaba wan jia, kaba eh palat ïa ngi, dei hangta phin ïohsngew ka rukom duwai ka la ïapher. Ki ummat ki la sdang jaw. Ka jingngeit ka la sdang mih ha khmat ban pyntreikam. Ka rukom rwai ka la da mih naduh ka dohnud, ka jingduwai ka la shitrhem. Balei? Namar dei ynda la pynsakma, hei dei ynda la pynshitom, ba ngi mih noh na ka jaka jong ka jingsakma bad ngi wan phai sha U Trai. Te ka daw nga sngewtynnat ïa u David u ong, mynba ym pat pynsakma, mynba ym pat pynshitom ïa nga, nga la ju sakma na ki aiñ jong me, na ka ktien ka jong me. Phin da ong kumno kumno ruh, kata ka dei kaba jia ïa baroh. Ynda phi suk hi, ynda ka biang hi, na dong sha dong, kat kaba leh ka biang lut. Te ban ong hi ba ka jinglong mynsiem jong ngi ka im, ngam da ïohi eh haduh katta. Nangta de da phi pule kajuh hi ka kitab Salm ka lynnong ba 119, na ka dkhot kaba 71 u ong, kaba bha ïa nga ba la pynshitom ïa nga ba ngan dup nang ïa ki aiñ jong me. U shim ïa kane ka jingpynshitom ba ka dei kaba bha. Ka da bha shisha. Phi, ngin dei kynduh ïa ki jingpang, wat ha ka jingpang ruh ngam ong mo ba nga ngeit ba ngi dei ban dei kynduh jingpang bad ba ngin sa aiti sha U Trai, em. Ngam da ngeit ïa kata. Hynrei phin lap ka long la ka long hi. Phi ïakynduh jingpang hi te ym don da kawei pat, lait tang U Blei. Phi ïakynduh jingeh ha ka jingim jong phi, ym don da kiwei pat, lait tang U Blei. Ba ka pynlong ïa phi phin jaw mat, phin ïam, phin pait dohnud, phin khuslai, phin kulmar. Namar balei? Phi ïakynduh jingeh ha ka jingim. Bad phi sdang ïa ka ban wad ïa U Trai. Kata ka dei kaba shai kdar. Balei ngi ïakynduh jingeh haba ngi shakri ïa U Trai? Ngan jubab ïa phi. Ba ngin dup nang ban shakri ïa U Blei. Ngan buh da kata ka point na kane ka por. Ba ngin dup nang ban shakri ïa U Blei. Kata ka dei kaba nga kren shai ïa phi nangne. Ba ynda haba ngi ïakynduh jingeh hi ngi nang ban shakri ïa U Blei. Simple, kata ka long tang katta hi, phim lah ban kiar. Bun bah ki briew kiba ngan da leit ïing jong ki nang ïasyllok. Teng teng don ka por ba ki leh jngai, ki khun kim treh ban phai sha U Blei, teng u lok u phai, u wit pynban ïa ngi na ngi rung. Hynrei kan poi ka por ynda ki ïoh ka report na ki doktor ba ka jingpang ka wan na ka ïing jong ki, bad ka wan na ka met jong ki. Phin lap kine ki briew kiba jngai katno katno ruh ki tip beit ba ym long mynta, dei tang U Blei, bad ki sdang ban phai biang sha U Blei, ban duwai, ban khot ïa ngi, ban syllok, bad ki aiti sha U Trai. Teng teng ka la kham long jingpynshoi ruh ïa lade, nga sa ong. Imat ïa kine ki briew kiba eh dohnud, la dei ban shu duwai noh ba kin ïoh jingpang, ba kin ïa phai sha U Blei. Te mynta kata kam dei ka lynti Blei. Kata kam dei ka lynti Blei. Ka lynti jong U Blei ka dei da ka lynti jong ka jingïeit, jong ka jingbha. Te hynrei ngim lah pat ban kiar ba kiba bun hi kiba nga ïakynduh ha ka jingshakri jong nga ruh, kiba nga lah ban ïalam ïa ki sha U Trai, ki dei ba ki don hapdeng ka jingeh ba ki sa wad ïa ki. Dei ba ki don hapdeng ka jaka kaba ym don shuh ka lad da ka lynti briew ka jinglah jong ki, ba ki sa wad ïa U Trai. Te ka daw David u sa ong ne, mynba ym pat pynshitom ïa nga, nga la sakma. Bad u ong, kaba bha ïa nga ba la pynshitom ïa nga, ba ngan dup nang ïa ki aiñ jong me. Katno ka long kaba kordor, katno ka long kaba kordor ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Lehse nga la ju kren teng ïa kane, ngan pyni ïa phi khyndiat na kane ka Baibl. Nga la ju pyni ïa une u David, une u briew ba long, mo, wat ma nga ruh nga sngew kordor ïa ka jingim jong une u briew, namar une u briew dei uba long kum ma ngi. Phi kynmaw ïa u David ha ka kitab Ki Chronicle kaba nyngkong, lynnong kaba 21. Ba u David u la kiew ka khet bad u la jop thma, u la, mo, u la pynïap ïa kito ki radbah kiba hadien jong Goliath. Phi ïohi ba ka la roi ka hima Israel. Phi pule ka lynnong kaba 21, ka don ka jingïaleh. Soitan u bret da ka jingsarong ha ka jingim jong. Bad da ka wan ka jingsarong, peit ïa ka jaitbynriew Israel shong ha ka khet. Bad u sngew ba kat ma nga ym don shuh. Bad da u shong ha ka khet, u ai hukum ïa u Joab ba un leit ban ñiew ïa ka jingbun briew ha Israel. Namar u sngew sarong ba haba u shong ha ka khet, dei ma u uba lah ban pynroi ïa ka jaitbynriew Israel. Phi, kane ka dei kaba nga la kren naduh sdang, hynrei mynta ka sngi nga wanrah biang ïa kane. Ba u briew sah u briew. David u mih na ka jaka jong ka sem langbrot, ong ka Baibl. Im shalom, ym don ba ithuh ruh ïa u. Dei U Blei ba wad ïa u. Dei U Blei ba pynsleh ïa u, dei U Blei ba ïada ïa u, dei U Blei ba ai jingjop ïa u, dei U Blei ba kyntiew ïa u, dei U Blei ba pynshong ïa u ka khet. Hynrei ynda la kiew ka khet, klet beit, sngew kat ngam don shuh. Bad ïa kata U Blei un ym shah da lei lei. Da u phah ñiew ïa ki paidbah Israel, u Joab u la tip, u ong, balei me kwah ban pynleh pop ha Israel, ban pynlong pop ha Israel? Hynrei u David u ai da ka hukum kaba eh kum u syiem, bad u Joab u hap ban leit ban ñiew. Mar kumto ka Baibl ka ong U Blei u sngewsih ïa ka jingleh ka jong u David. Bad phi ïohi U Blei u buh lai tylli ki jingbishar. Ai tyngeh ïa u David, haduh ba u David u poi ha ka jaka kaba eh, namar da ka jingbakla ka jong u, u poi ha ka kti ka jong U Trai, bad u angel u pynjot ïa ka jaitbynriew Israel. Ïap ki briew ri hajar. 4000. Bad u David u poi ha ka jaka kaba kulmar. Duwai pan map, U Trai U Blei u khlem map. Phi hangne phin sa ïohi ba U Blei u kwah ban hikai ïa u David ba ngan ym map kloi ïa me. Phi, ka jingmap kloi ïa u David kan pynsniew, un leh biang ïa kajuh ka kam. U hap ban rung sha kane ka jingeh kaba kham eh. Lehse nga lah ban ong ki kynja consequences kiba eh shisha. U la pan map te u David, da phi pule nangne na kitab Chronicle kaba nyngkong ka lynnong kaba 21. Da phi pule ka dkhot kaba 8, u David u ong, A U Blei, nga la leh pop shibun eh haba nga la leh ïa kane ka kam. Hynrei mynta nga kyrpad ïa me, to pyndam noh ïa ki jingleh bymhok u shakri jong me, namar nga la leh bieit shibun eh. U la tip tip ba u la bakla. Hynrei phi ïohi ba U Blei u ong em, khie leit ong, u ong, kawei na kine ki jingbishar men hap. Balei? Namar un ym map kloi ïa u David, un ym jubab noh ïa ka jingduwai jong u, um lah ban shu leh katba mon. Namar shisien u bakla ïa ka Bathsheba, u ong map, mar shen ong map, U Blei u map. Hangne u bakla ïap ki briew, u ong map, U Blei u khlem map. Balei u khlem map? Ym dei balei balei, U Blei u kwah ïa ka ban hikai ïa une u briew ban da haba u poi ïa ka jingeh kaba kham eh, un lait syndon na kane ka jinglong. Kata ka dei ka lynti Blei. Of, nga lap ba U Blei u khraw palat. Te ka daw ka Baibl ka sa kren, te ka shithi sha ki Hebru kaba ong, U Blei u leh ïa ngi kum u kpa. U ong, uei uta u khun uba khlem sneng khlem sympat? Kumba ki kpa ha ka doh ki sneng ki sympat ïa ngi, namar ka jingmyntoi ka doh, katno tam u kpa ki mynsiem jong ngi. Mo, un sneng sympat. Mynta ka i khmat kumba ka bym sngewtynnat, hynrei hadien ka pynmih ïa ki soh babha haba la trei ma ka. Na kata ka daw U Blei ne u leh ïa u David kum u khun, u ai tyngeh me. Angel jong ka jingïap u ïaid kylleng sar thoiñ da poi ïa Jerusalem. U la rah la ka waitlam sa ban bam ïa ka Jerusalem, u David u don ha Jerusalem. Baibl ka ong u David u kup da ka jaiñ byrni, sleh da u dpei. Bad u duwai ha khmat jong U Blei. U ong, ym long ma nga uba hukum ban kheiñ ïa u paidbah. Dei ma nga keiñ ba leh pop bad nga leh bymman, hynrei kine ki langbrot ki leh aïu? Nga kyrpad ïa me, A Trai U Blei jong nga, ai ka kti jong me kan long halor jong nga bad ha ka ïing u kpa jong nga, hynrei ym halor kine ki langbrot. U Blei u kwah ïa u David ba un poi ha kata ka jaka ban pynsngewthuh ïa u da kane ka jingeh, ba un ïohi ba ka jingbakla jong u ka dei kaba u hap ban pdiang ba dei ma u ba leh pop. U hap ban admit ïa la ka jong ka jingbakla. Bad phi ïohi U Blei u ai da kaba eh ïa u Blei. Bad ai da kaba eh U Blei u phah ïa u ban tei ka duwan. Bad da tei ka duwan, u pynïasuk bad U Blei, bad U Blei u map. Don ba kylli ïa nga, balei u David, balei U Blei u khlem map haba u David u la pan map? U Blei un ym map kloi ïa ngi. Namar u ïohi ngin sa leh biang ïa kajuh. Te ka daw u ïalam ïa ngi ha ka jaka kaba kham eh, ba ngin da ong noh da ka ktien Khasi kaba kham shai, ba ngin da thngan. Te dei na kata ka daw u David ne u la da thngan sha. Bad u da dom ïa u Ornan ba u mut ban ai ei ka jingkñia, u ong, me, kat kane ka jingjynjar jong nga, me mut ngan ai jingkñia sha U Blei da kaba ïoh ei? U ong, ngan siew da ka dor kaba rem. Phin da la sngewthuh ïa ka jingïadei bad U Blei ba phi bakla, bad U Blei u kwah ïa phi ba phin kylla kaba mut, phin sa sngewthuh ba pliang ban sakma na U Blei, ban ïaid leh sarong kam long. Phin sa sngewthuh ba pliang, don, wat la ka dei ba ngan hap siew ka dor kaba rem ruh, ngan siew namar ba nga kwah ba ngan ïasuk bad U Blei. Phi, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba na lyndet, kaba wan ïakynduh ha ka jingim ka jong u David ha ka por ba u long syiem. Te nga kwah mynta ka sngi ba phin ïoh jinghikai na kane, ba u David u dei u briew uba U Blei u ïeit. Namar ba u bakla bunsien, hynrei u shah sneng bunsien ha U Blei. Bad kine ki jingsneng jong U Blei ki long ka jingeh ïa ka jingim jong u David. U dei u briew ba mareh kylleng. U dei u briew ba satar lah ban ong. U dei u briew ba mareh ïa ka lum ïa ka wah, ba tip lut ïa ka kyndong kynshrat baroh jong ka ri Israel. Bad U Blei u la train ïa une u briew, u la hikai ïa u ki lynti kiba bun. U la ïakynduh ïa ki jingeh kawei hadien kawei ki jingeh. David haduh ki sngi jong ka jingïap jong u ïakynduh jingeh sah. Hynrei u dei u briew pat uba U Blei u la ïeit ïa. Te ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei ban sngewthuh shai ïa kane. Balei phi ïakynduh jingeh haba phi shakri ïa U Blei? Ka daw baroh ka dei ba U Blei u kwah ban pynduh na ka jingim jong ngi ïa ki jinglong ki bym dei ban don. To ngan pyni ïa phi sa kawei. Kane ruh ka dei ka long kumjuh hi. Bad kata ka dei ïa, ngin ïa pule na ka kitab Daniel. Bad haba nga pule na ka kitab Daniel na ka lynnong kaba 4. Phi pule na ka kitab Daniel lynnong kaba 4, phi lap ïa u Nebuchadnezzar. Une u dei u briew ba U Blei u la buh ïa u ba u long briew bakhraw ha ka por jong u, nongsynshar jong ka ri Babilon. Lah ban ong na U Blei u la kynti ïa une u briew u don ka plan. U la da khraw shisha une u briew. Hynrei to ngin ïa pule tang ïa ka lynnong kaba 4 kitab Daniel na ka dkhot kaba 28 ter ter. To ngan pule kane, ka ong kumne. Kane baroh ka la jia ha u Nebuchadnezzar syiem, ha kaba kut 12 bnai katba u dang ïaid kai ha kata ka ïing syiem jong ka Babilon. U syiem u la ïathuh bad u la ong, hato kane kam long ka Babilon bakhraw, ïa kaba nga la tei ma nga ban long ka jaka shong syiem da ka jingkhraw ka bor jong nga bad na ka bynta ka nam ka burom jong nga? Phi, une u briew, U Blei u la kyntiew ïa u shajrong bha. U la synshar ha ri Babilon nangne ha Iraq, lah ban ong. Ka la da khraw shisha. Kat haduh ba ki syiem jong ka pyrthei ki tip lut ïa u Nebuchadnezzar. U dei u briew khraw stad, ba don spah, ba don bor. Ka ktien kaba u kren ma u ka dei kaba don bor. Bad phi pule na kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ha kawei ka sngi u ïaid kai ha kato ka kper. Bad haba u peit na ka ïing syiem jong u kylleng ïa ka ri Babilon, nga tharai kane ka ïing syiem jong u ka dei kaba tei shajrong bha. U lah ban ïohi ïa ka nongbah baroh kawei. Bad hadien ba u la tei ïa kane ka Babilon, u sdang ban peit kylleng bad ka wan ka jingsngew lah, jingsngew sarong. Bad u ong, hato kane kam long ka Babilon bakhraw ïa kaba nga la tei ma nga ban long ka jaka shong syiem, mo, da ka jingkhraw ka bor jong nga bad na ka bynta ka nam ka burom jong nga? U sdang ban kren da la ka shyntur ïa kata kaba u sngewthuh ha ka jingmut ka jong u. Kaba mut une u briew ruh u poi ha ka jaka kaba u sngew sarong. Phi, kane ka dei kaba nga la kren shakhmat jong kane. Hynrei namar ba nga kwah ba ngan hikai biang ïa phi ba ki jingeh ki ju ïalam ïa ngi sha U Blei. Une ruh u long kum u David, ynda la shong ha ka khet u pyrkhat ba dei ma u beit. Balei? Dei ma ngi beit. Teng teng don ki briew kiba kop, kiba ong, oh, dei ma nga te ba leh kato, dei ma nga te ba leh kato. Ka ma nga kata ka dei ban ïap na ka jingim jong ngi. Bad ynda phi pule bha ïa kane ka Baibl, nga sngew phylla ïa kane, nga ïa kane nga shu lyngngoh. Lehse lah ban ong balei nga lyngngoh, namar nga ïohi ba U Blei u dei U Blei u khraw shisha ne. Ma une u Nebuchadnezzar katba u dang kren ïa kane ka ktien, kop ne kren, sarong kren, meng kren, kop. Lada phi pule ka dkhot kaba 33 jong ka lynnong kaba 4 kitab Daniel ka ong, hamar ba u syiem u dang kren ïa kane ka ktien. Katba u dang kren ne, ka jingsawa ka la wan hiar na bneng, ka ong, ko Nebuchadnezzar syiem, la ong ha me, ka hima ka la leit noh na me. Bad yn beh noh ïa me na ki briew, bad ka jaka shong jong me kan long ryngkat bad ki mrad khlaw. Bad yn pynbam phlang ïa me kum ki masi dam. Bad hynñiew ki aïom kin lut ha me. Tad ynda me la tip ba u Bahakhlieh tam eh U synshar ïa ka hima jong ki briew, bad ba u ai ïa ka ha kaba ha uba u mon hi. Ha kata hi ka por la pyndep ïa kata ha u Nebukhadnesar, bad la beh noh ïa u na ki briew, bad u la bam phlang kum ki masi dak. Ka met jong u ka la jhieh da ka umjer bneng, tad ynda u shñiuh jong u u la san kum ki sner pukni, bad ki tyrsim jong u kum ki tyrsim jong ka sim. Nga ïa kane ngam lah ban mutdur haduh katne. Mutdur te u dang ïeng na ka ïing syiem jong u, u dang kren kop. Ong, ym dei ma nga ba tei kane ka nongbah Babilon. Ym dei ma nga ba thaw ïa kane ka long ka jaka shong syiem. Bad nga la tei kane da ka bor jong nga bad na ka bynta ka nam jong nga hi. Mar shen ong ïa kata, kam pat kut ïa kata ka ktien ruh. Ka wan ka ktien pynban na bneng kaba ong, mynta ka sngi ka hima jong me kan leit noh. Men sa hiar na ka khet, men sa shong kum u mrad. Bad nga kwah ba phin da pyrkhat bha ïa kane, wat lada phi la ju ïohsngew ne phim pat ju ïohsngew. Hynrei ha ka jingpule Baibl jong nga nga lap ïa kane ba sngewma shisha ka jingïadei bad U Blei. Ban kop, ban sarong, ban sngewlah, ban sngewmeng haba U Blei u kyntiew ïa ka jingim jong ngi, to kaba dei kaba da sngewma shisha. Namar U Blei u lah shisha ïa ka ban pynkyntiew ïa uwei, ban pynhiar ïa uwei. Nga tip ïa kata ka dkhot na ka kitab Salm lynnong ba 75. Mo u ong kumno, peit, lehse kane ka Salm ka ïadei bha bad kane. Peit u ong kumne ïa ka Salm kaba 75, ngan da pule ïa kane namar ba kan ïarap ïa phi ba phin ym kop, ba phin ym kren kop. Peit u ong kumne. U ong ha ka lynnong kaba 75 jong ka kitab Salm ka dkhot kaba 4. Nga la ong ïa kiba meng, wat leh meng, bad kiba bymman, wat da kyntiew ïa ka reng. Wat da kyntiew shajrong ïa ka reng, wat kren bad ka ryndang kaba eh, namar ym dei na mihngi, ym dei na sepngi, ym dei na shathie ruh ba wan ka jingpynkyntiew. U Blei u long nongbishar, u pynhiar ïa uwei, u kyntiew ïa uwei pat. Phi, U Blei u ong wat leit kren sarong. Namar ka jingkyntiew kam wan naduh no, ka wan na U Blei. Bad dei U Blei u nongbishar, u pynhiar ïa uwei, u kyntiew ïa uwei pat. U da lah shisha U Blei ban leh ïa kata. Shi miet ynda u mon kyntiew ïa u Joseph, u kyntiew joit ba u long Prime Minister ha Egypt. Shi miet u kyntiew ïa u Daniel. Shi miet u kyntiew ïa u Shadrach, Meshach, Abednego. Shi miet u lah ban kyntiew ïa u David sha ka jinglong syiem. Kata ka dei ka jinglong Blei. Tang ba ynda u la kyntiew, kham bun ki briew ki poi kum u Nebukhadnesar. Sngew sarong, sngew meng, sngew heh, sngew khain. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, katba u dang kren ka sur ka wan na bneng. U ong, mynta ka sngi hi ka jaka shong jong me kan long ryngkat bad ki mrad khlaw. Bad yn pynbam phlang ïa me kum masi dak. Haduh hynñiew ki aïom kin lut ha me, tad ynda me la tip ba u bakhlieh tam eh u synshar bad ka hima ka jong ki briew. Bad ha ka, u synshar ka hima jong ki briew. Bad u ai ïa ka ha uba u mon hi. Hangne phi lap ba u Nebukhadnesar ha ka shi sngi, ka Baibl ka ong, ha kata hi ka por la pyndep ïa kata ha u Nebukhadnesar. La beh noh ïa u na ki briew, u la bam phlang kum ki masi dak. Mutdur phi. Shong ha ka khet. Ka rukom bam jong u, ka rukom dih jong u, nga trai, ym don ba ïoh. Ki nongsam jingbam ïa u lehse ki dei ki kynthei kiba bhabriew tam ha kato ka por. Dih na ka khuri kaba rem tam, na ka pliang kaba rem tam. Shong ha ka khet kaba rem tam. Baroh ki mane ïa u. Kat kaba u ong long beit. Mynta ynda u sarong, ynda u kyntiew ïa lade, U Blei u pynhiar kynsan ïa u. Beh ïa u na ka khet. Thiah sha lum, sha wah, sha khlaw, sha btap. Bad nga da sngew lyngngoh ba la beh ïa u na ki briew. U bam phlang kum masi dak, ngam lah mutdur te ba um bam shuh te da ka ja ne da u kew ne da uei uei ha kato ka por. Bam shuh u phlang ne. Mynnin u bam da ka jingbam syiem, mynta bam kum u kada, kum masi dak. Kylla mrad. O, nga pyrkhat ïa kane, U Trai, A Blei jong nga, me long shisha U Blei uba u bym shah ba u briew un sarong. Mem shah, nga lap ïa kane wat. Phi i, ïa kane ka jinglong, nga ïohi ba U Blei um lah shah wat ïa ki briew ki bym shakri Blei. Katno tam ïa ngi kiba shakri U Blei. To ngin nang ïa kane ba ngin ym kren kop. Ma kane ka jingkren kop, ka jingkren sarong palat, ka dei kaba eh palat. Nga la kren teng ïa kane naduh na sdang ba lei ngi kynduh jingeh, U Blei u kwah pynduh jait ka jingsarong, nga la dep kren ïa kata. Hynrei nda nga pule biang ïa ka Baibl, nga poi sha kine ki Nebukhadnessar, nga poi sha kine ki jong u David. Nga ïohi ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga. Ba u David hi u ong, mynba ym pat pynsakma ïa nga, mynba ym pat pynshitom ïa nga, nga la sakma na ka ktien ka jong U Blei. Nga buh hangne ka point ka dei ba balei ngi kynduh jingeh, dei ba ynda la kynduh jingeh ngi sa sngewthuh ïa U Blei ban shakri. Nebukhadnessar u poi ha kane ka rukom, bam kum ma sidap ka phlang. Mo, ka met jong u jhieh da ka umjer bneng. U shñiuh jong u long kum ka pukni. Tyrsim jong u kum ki tyrsim jong ka sim. Mutdur U Blei u lah ban transform, mo, ban change ïa kata ka jinglong briew sha ka jinglong mrad. Ka jingsngewthuh pat ka long ka jingsngewthuh briew, ka met la met mrad, bam ba bam mrad. Tangba ka jingsngewthuh, jingsngewthuh briew. Bad phi ïohi kane ka dei kaba ktah ïa kiba bun ba ki briew mynta. Kiba nga la ïohi mynshuwa ki ïaid ki ïeng, ki dei kiba hajrong bha, kiba ngi ïa burom. Hynrei ba ki la kop la sarong, ki hiar sha ka kyrdan ka bym lah ban mutdur. Bad da phi pule ka dkhot kaba 34 jong ka kitab Daniel. Te ngin ïa pule na kane ka lynnong kaba 4, Daniel dkhot ba 34 ka ong: Te ha kaba kut jong kita ki sngi, nga u Nebukhadnessar, nga la khmied ïa la ki khmat sha bneng. Bad ka jingshemphang jong nga ka la wan phai pat sha nga. Bad nga la kyrkhu ïa uba khlieh tam eh, bad nga la ïaroh, bad nga la pyndonburom ïa uta uba im junom. Namar ka jingsynshar jong u ka long ka jingsynshar bymjukut, ka hima jong u pateng la pateng bynriew, bad ïa ki briew baroh jong ka khyndew. Um shym kheiñ ei ei, bad u leh katba u mon ïa u paidbah jong ka bneng. Bad hapdeng ki briew jong ka khyndew, bad ym don uba lah ban pynsangeh ïa ka kti jong u lane ong ha u, me leh aïu. Phi i, nga ïohi ïa kane ba u Nebukhadnessar, ynda haba u pyrshang ban kynti u da lade, U Blei u pynhiar ïa u sha kane ka kyrdan. Bad ynda u hap ban ïaid ïa ka jingim kaba kordit, mut dang na ka khet poi sha ka ban thiah sha u phlang kum u mrad, bam da u phlang. Haduh ban da kut kito ki hynñiew taïew. Hadien ynda la kut kato ka test kaba U Blei u ai tyngeh ïa u, u sa sngewthuh ba sa wan ka jingshemphang. Sa wan ka jingshemphang. Phin lap teng teng ngim ju shemphang. Ngi sa peiphang dei ynda ba la wan ka jingeh. Bad u Nebukhadnessar u sa kren, u sa ong, u ong kumne. Dkhot ba 37 u ong: Mynta nga u Nebukhadnessar, nga ïaroh bad kyntiew nam bad pyndonburom ïa uta u Syiem jong ka bneng. Namar ki kam jong u baroh ki long ka jingshisha, ki lynti jong u ka jingbishar, bad kiba ïaid ha ka jingsarong u lah ban pynpoh. Une u briew, une u briew, u dei u briew ba sngewtynnat lada ngan kren. Uba kop ïa U Blei, une u kop ïa U Blei ruh. Phin lap don ki briew mynta ki kop ïa U Blei ruh. Kren beiñ Blei syndon, une u kren beiñ Blei syndon ne. Haba u thep ïa u Shadrak, Meshak, Abednego ka lawar ding, u mut ban thep ïa ki, u ong, te ngin ïa peit ka Blei uta uba la pyllait ïa phi na ka kti jong nga. U la sngew lade kat U Blei. Phin lap ïa kane ba U Blei ynda phi la sngew ïa lade jrong un pynhiar ïa phi shapoh. Bad ynda u la pynhiar un pynjot sah. Hynrei un wallam ma phi ka jingsngewthuh ba lyngba ki jingeh kiba phi ïakynduh, phin sa lah ban shakri bha ïa U Blei. Kane ka dei ka jinghikai kaba nga sngewtynnat. Kane ka dei ka jinghikai kaba khraw, kaba lada phin pule, Mo. Ha ka lynnong kaba 5 jong ka kitab Daniel. Lehse nga shu hikai ïa phi ïa kane. Ai ba ma nga bad ma phi ngin ym poi sha kane ka jinglong ba ngin kylla long sngewlah, sngewsarong, sngewleng. Ba ngin ym don ka dohnud kaba sngewnguh. Ai ba ngin ym poi shata. Ba ngi ïohi kane ka jinghikai, to ngin kylla kaba mut. To ngin phai sha U Blei. Phi ïohi kane ka jinghikai kaba khraw ïa une u Belshassar. Une u dei ba ïoh pateng na u kpa jong u, na u Nebukhadnessar. Ha ka jingshisha une u la tip lut eh ïa kaei kaba u Nebukhadnessar u long bad kumno ba U Blei u, mo, kumno ba U Blei u lah te ban leh kumno kumno da u sarong. Hynrei phi ïohi ba une u Belshassar u khlem kylla ba mut. Kane ka ktien ne ka kren shaphang U Blei u pynpaw da ka kti ka kynroh. Ha ka jingshisha une uba ïoh pateng u la dei ban ïoh jinghikai na une u nongïalam jong u, syiem kpa jong u. Mo une u sarong une lei lei um nang leh palat pynban. Katba u Daniel u kren tynge u. U ong ïa u Belshassar, u ong kumne. Sngap, u ong kumne. Ngan pule na ka lynnong kaba 5 kitab Daniel, dkhot kaba 18, u ong: A me u syiem, U Blei ba khlieh tam eh u la ai ha u Nebukhadnessar u kpa jong me ka hima bad ka jingkhraw bad ka burom bad ka jingdon burom. Na ka bynta ka jingkhraw u la ai ka ha u. Baroh ki briew, ki jaitbynriew, ki ktien, ki la khynñiuh, ki la sheptieng ha khmat jong u. Ïa uba u mon u pynïap bad ïa uba u mon u pynim, bad ïa uba u mon u kyntiew bad ïa uba u mon u pynpoh. Hynrei haba ka dohnud jong u ka la sngewmeng, ka mynsiem jong u ka la eh haduh u la leh sarong. La pynhiar ïa u na ka khet syiem jong u, la shim noh ïa u na ka burom jong u. La beh ïa u na u khun bynriew, la pynlong ka dohnud jong u kum ki mrad, bad ka jaka shong jong u ka long ryngkat bad ki kada khlaw. Pynbam phlang ïa u kum ma sidap, ka met jong u ka jhieh da ka umjia bneng. Tad ynda u la tip ba U Blei ba khlieh tam u synshar ha ka hima ki briew bad u buh halor jong ka ïa uba u mon hi. Peit u ong kumne u Daniel ïa une u khun jong u Nebukhadnessar, u ong: Bad me u khun jong u, u Belshassar, mem shym la pynrit ïa lade ïa ka dohnud. La me la tip ïa kane baroh, hynrei me la kyntiew ïa lade pyrshah ïa U Trai ka bneng. Me tip, me ïoh jinghikai, nga ïohi ki briew, nga hikai te ki la ïohi ki briew kiba poi ha ka jaka kaba eh, hynrei kim ju ïoh jinghikai. Une u Belshassar u khlem ïoh jinghikai. Hangne u Daniel u hikai ïa u, u ong me, kane ka kti kaba thoh pyrshah ïa me, kane ka dei ban weng noh ïa me na ka khep, la thew ïa me, me lap ba me duna. Na kata ka daw men ym shong sah na ka khep, men ïap sngewbha. U shah pynïap da une u Belshassar ha ki Khaldi. Phi, nga lap ïa kane ba u Nebukhadnessar u khlem ïap. Balei? Namar hadien ka wan ka jingshemphang, kylla ba mut, u ïoh jinghikai. Katba u Belshassar u la ïoh jinghikai na u kpa jong u, hynrei u leh pyrshah ba ka jingïap ka wan. Te dei na kata ka daw nga duwai ba kane ka jinghikai kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi, balei ngi ïakynduh jingeh ba ngi shakri ïa U Blei. Check bha ïa kane, peit bha ïa kane. Ba ka jingeh, ha ka jingshisha, ka shah ïalam ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Ka jingeh ka pynlong ïa ngi ba ngin wad ïa U Blei. Ki jingeh kiba ngi ïakynduh hadien ba ngi shakri ïa U Blei ka pynlong ïa ngi ba ngin nang ban ïit bha ïa la ka jong ka dohnud. Bad ngin lah ïa ka ban kham jan sha U Blei, ngin lah ban sngewthuh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Phi, kata ka dei ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei man la ka por. Man la ka por phi pule ka Baibl phin lap beit kata beit. Ka dei ïa kane hi ba u David u shait kren barabor. Bad dei na kata ka daw nga ju sngewtynnat ba ngan pyrkhat ïa ka jingshakri Blei. Pyrkhat ïa kane mynshuwa nga shait sngewsih bha. Ba nga ïakynduh shibun kiei kiei ka jingim. Teng teng da nga ïohsngew ba ki briew ki kren snieh, ki pynbud nam, ki kren kiei kiei kiba bakla. Mynshuwa nga shait sngewmong, sngewsih, hynrei kita baroh ki ïarap kylla ïa nga. Haba nga shah kren, haba nga shah pynbud nam, haba nga shah kren ki ktien kiba sniew, U Blei u hikai ïa nga nangta ba kita ki jingeh kiba ngi ïakynduh teng teng ki pynmong ïa ka dohnud. Teng teng ki pynpoi ïa nga ha ka jaka kaba nga sngew kumno kam myntoi ngan shakri Blei, hynrei ynda haba nga ïaid ban shakri beit ïa U Blei nga sngewthuh pleng. Kito baroh ki dei ki khnam kiba dung ïa ngi. Ba ngi dei ban ïaishah. Namar U Blei un pynkhiah ïa ngi. Bad ynda haba ki briew ki kren ngin ym don jingsngew ei ei shuh. Phi i, ki jingïakynduh ha ka jingshakri Blei ki ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh kumno ba ngin shakri bha ïa U Blei, ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Te nga duwai ba mynta ka sngi kane ka jinghikai jong nga kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi bad ïa ka jingim jong phi baroh kawei. To ngan duwai. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei, nga sngewnguh ïa me namar ba nga tip, ko Trai, ba nga wanrah na kine ki arngut ki briew kiba me la kyntiew bad kiba bakla. Hynrei haba me sneng ïa ki da kaba kham eh, Trai, nga ïohi ba me kyntiew biang ïa ki sha ka jaka kaba dei. Bad nga duwai, ko Pa, ba kane kan long ka jingmyntoi ïa kine ki briew kiba ïohsngew. Namar nga da hikai da ka jingsngewthuh ban ïarap ba ngin ïit ïa la ka jong ka jingïap. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.